ngapne sobai pi ke parlok ke standard ban pe ya ka video ha ka channel kemen kin nong Christian ka Al Nazar hadin bakios ngeu ya ka ne ka kantin ba ong Cristiano Ronaldo ha shwa ban ya kun persya ya ka Al Feha hadin ka jing sharem ha ka club Al Hilal ha ka Riyadh season cup Cristiano Ronaldo menta kam yet 16 mikmat biang ya ka club Al Nazar ban ya le kai persya ya ka club Al Feha ha ka fast leg jong ka round 16 ha ka AFC Champions League bat ha shwa ba ya kun persya ya ka Al Feha menta kam yet nakaleng Cristiano Ronaldo ulong ban sa tristom nakamta ban wanra ya ka jing job ya ka club bat kamtam ban wanra jing yakin nong Christian jong ka club shushu Cristiano Ronaldo la penken mau biang ru yaki kentin ka ba uong ngadai unique player ha ka bangala deb ban penkin ya shibun kirikot ha Europe bat menta ngakwa ban penkin pat ya shibun kirikot sahang ne ha FC Champions League bat ha Saudi Pro League bat kaddu Cristiano Ronaldo uong kampat kut ka career jonga tangkum ne habang awan hang ne ha Saudi Arabia kane ka jingkren Cristiano Ronaldo kala penkeben sha yakin nong Christian jong u bat kamtam kala musim yakin nong Christian ka Al Nazar hashwa ban yakun persya ya ka Al Feha menta kamit bat haba pai sha Cristiano Ronaldo ulaya rap ya club Al Nazar ban khur ya kan namladu ha ka Arab Club Champions Cup ha ka bauluyo ban tebru hadu ndriu kol na kamta ka club Al Nazar ha ka di ka tournament bat haune usnem baladep Cristiano Ronaldo ula klalong urang tepkol ubabuntam jong usnem arjar arfulai hadin ba ulala ban perlim yo harikin kailan Mbappe bat Erling Haaland ha ka ba ulayo ban tep adu san sokol nakam ta ka Portugal bat kumju naka club Al Nassr bat haba pai sha ka jelkai mta kamit ka Al Nassr ka ban ya kun shabar na le ying persya ya ka club Al Feha kabdai hi ka club na Saudi Arabia hendre ka longpat ka club ka kham tlotbor haba ya New York bat ka club Al Nassr namar ka don hak kardan ka khat sau ha ka mit ya king point jong ka Saudi Pro League gim menta ka samoy bat kane ka jelkai mta kamit hapden ka club Al Feha persya ya ka club Al Nassr kanlong hakapor khatway lai pro PM haprin Faisal bin Fayed stadium bat ya kito ki parlok ki bakwa ban pe ya ka jingle kai minta kamit phila ban pe live naka Jio TV bat kumju naka Sony Live bat haka ju kapor phila ban pe lingba naka Epic Sport ka bangala de banbu ya ka link hapo ka description bat hapo ka comments box jong ka video te parlok tang kile ki kubor ngangai ba pila sangau tu ngin sai kendu hakwai pat ka video kublai shibun